Lesi bancakren ki kentien kiba ijli. Tengah kerpat red i kitu kiba komen sru lesi akani ka janmiet ka bakin yo so yang kai ka bangangan ai ka ya kani ka kabadon KMP harus sanspa sau pulai ngot ayu pilih yo pihak bencongsa. Talks about development. Let me remind this house that Shillong, or rather Meghalaya, is one of Baling bahi kani ka budget speech ka ba pila clay hakmat jong ka yeng ka ba mapi bat mangilang nganumong tang ya pi ya baro lang ba ngin bat be ya kai kani ka ba pi ko mo yem pila clay hakmat jong ka yeng ka ba sung tanat e kani hining kong shoknor badon buram ka ba nakaliang ka jong em in charge of finance sila ong hangni ba Executive Committee katrang ban wanra ya karukom trikam batmai ban tingkai ban pinbha bat ban trei katkum ka jingya jong kapor ya kabangi nge scam ba insala ban le bnya ha kani ka samoy trikam bat bakan shimkhia ban khmi bnya ban pindep iki kamram ki badon kam bat bakong san e Kadi kalau kau basmau tanat sisai kata, oh ini habannya kat kum kejuk ke pemerintah, ini haban, lese ban, ya, ban upgrade ya ke council ru kat kum kejuk ke pemerintah. Semua komen ban ikum kani ke speech. Dia, syangknor badan buram, menhakili kiski ke first day of session ngalabu ia ketu kejengkeli, la ka isi ka don jing mut ne jing thu ban pelong biang ne em ya ka monolith festival hoi ngala yo ka juba pa kin examine tika de ka jing sha ka ba kran I elo badan brom jongi kalong ka basmo si kum ka we kalong kame nong ka ba ka nong mi khmat ka man mi khmat ya ka riba ka chai ban riu le se ban chakren ki kantien ki ba ijli tengah kerpat red I kitu ki ban comment ru le se ka ni ka janmiet kabakin yo so yang kai ka bangangan ai ya kani ka jingkren ka jonga bateng teng hap tingkan ya ka ktien ya ka thlen phiri ban tipken bale ha bangiwan rai ka to kaman ka don jingmut ayo kam dei banong batang bachula ja kani ka kai bala shu I long klem tip ya ka nong rem klem tip ya ka jing shisha te kani kala shapin heb dor sha ka ri ba ka jat ban riu ka chungi ngam kam pa jujak khot ha ki por ki balale Bateng teng manong bapin pe YouTube ru lahap chupet betang ya katuka news njuko aso ban pe ye nama ki comments ki long ki bela ijli shisha tekai ka banjai ki long tien ki jongi shei kata kari ka ba tatip bela bananam kari ka ba mo ka ba tip briew ka ba tip lay kari ka ba tip ya ka akhor ka buram shei nasukia chairman badon buram banwanja kum kini Tika jingmut ke janga habang awan rae katu ke jingkali. Kadai bashibenta kabangi ngi so thu bakatu ka festival. Kamdai kata kata masa kabangi ngi let bani le kamen kabale se kibangin mo kumba kikentho. Kani ka monolith festival kani ka tamasa kadai ka wei shibenta bagin penne pensa ya kriti ka dustur ka jongi ka culture ka jongi ka ba ka ktien khasi ka culture ki ong kata ka kit khasi. Kadon ka bakabadon ka mahaya kani. Naman laga menta lada kajing temu ke jonga ban wanra itu kajing keli kalong kaba ngindang la shu ban pen I syaka perthai berakowe antang ha gejala ke jongi nama kene ke festival kalong syaka bejob na penta ke se concert kalong syaka we ka bagat ngilayo ban pelong ya kene hadu laisen nadu war hajar shipho dam bakla mangana khatwe kumta but ka last edition kabangi penlong how November menakani aku saw TP nakaway ka por